Anushka Sharma ka baju syak kena ba ka don ha ka jia kan at bat ka Deepika. Kala pensyai ha ka bayadai bat ka ne da ka baong. Ba bunsin day tang ka jingkwa jong ki nong thok kubor. Ba ki kubor jong ki kin yaj bha ba ki pen mi ru ya ki ba kum ki ne ki jaj kubor ki ba don ka jing shisha. Kani ka puran ka sngaw ba ki nong thok kubor ha ba ki thok ne pen mi ya kano ka kubor ki day ban wat jing tip. Shwa ban lap ya ka jing shisha. Ha ka balada ki shu thok tang ban pen yaj ya ka kubor kani ka la ban yalam pen ban sya ka jing sngutu bakla. Ka Anushka wat lada kam shim day ka parlok bayajan bat ka Deepika. Pen ban kam shim don kano ka basniw. Ban kren halor ka tay ka puran. Bat ka juya ro pen ban ya ki kam balatre da ka Deepika bat ajing ka shanro. Ka Anushka kala pensyai ba kam shim don kano ka jing ya kan at ha Bollywood bat kalawan ha Bollywood ban tray ban ya syun bat no kani kapuran kalawan shim bentaru ha ka reception jong uran vir bat Deepika ha hajar khat pra bat ka day ru ka baning kong ban ai khublei yaki halor ka jingken tiu kurim. Na kapor syakapor ngi juyo sngew kubor ha kabayadei bar ka jingken adjong ki katto katne ki puran ha Bollywood ha kabadon ki balami syakmat ban pensyai ya kabakani ka ban like na ka jing sngew thu bakla jong ki nong keshan ha kabaphai syakaliang jong ka film ya ka Anushka ngin sayo ha ka Chada Express kaban mi ha usnem ban wan.